Syak Sospon UMP kat TMC Derek O'Brien tang nakadaw ba Ukraine bat usay ya ka issue ya ka jinglong jingman hapo Manipur. Usyak Sospon no tang nakatagadaw ba Ukraine ya kamat bat de kejing ya snam hapo Manipur. Baro ki he sorkar ki kli sorkar tang Ukraine ya ka jinglong jingman hapo Manipur kila ya kelumar kli thlum bat kikwa ban penkot no sisendon bat kapenlong ya une uwei UMP ubah wanra ya ka isu halor ka jinglong jingman bat kejing ya snam hapo Manipur ubah wanra hapo parlimen hadu ba onda do no ya ka jinglong MP une udai UMP na ka TMC ubalawan ra ya ka ne ka isu halor ka jing ya sainia bat ka jing ya tainia hapo parlimen bat klapenlong yau ba untuk no ya kasuki jinglong MP haba Ukraine ya kane baro kila shuya klumar kri bat ya klumar thlum kijing mo jing perkhat bat kikwa ban penkot no ya kane kijing ya kren hapo Manipur kane kalong kata kijing arsap kapa shisha hadu kata hakapa nilayu i tangkren ya kijing le jong ni ulat ubadai unong ngap bat unong ai ya ka kendon bat ya ka an hadu bau laong bagi kendon bagi an kiladon hakajing tho hakirul henrei balai kamla ban ngap bat ban le ya kanek ka bangalawan ra bat ka penlong ya u bondo no ya kasuki namar ba Ukraine ya ka jinglong jingman hapo Manipur baro kibrio kilalingo ngan ya kanek jingle jong une u judge u chief justice hapo parliament lingok ngan kibrio namar kejing Syak Sospon tang nakadaw ba Ukraine ya kejing ya snam bat ya kejing ya kajia hapo Manipur baro kibrio kilaong bakane kadai kejing le siliang bat kejing pamkwa wanra jingsok bat kadai kejing ya pleu jingmut hapdeng ka sorkar jela Manipur bat ka sorkar pedeng ka BJP hadu ba kapen artatin ya kipat ba babun tang nakadaw kane kejing le jong de chief justice hapo parliament hadu bau ino ya kasuki ba ban penlong MP ya u ne u Derek O'Brien ubadai UMP ka TMC bawan ra ya katai ka issue hapo parliament proceedings of the house for disobeying the chair and for continuously creating disturbance in the house. Respected sir, with your permission, I move for a motion that Shri Derek O'Brien be suspended from the services of the house for the remaining part of the current